Mentasinya ke JSU Raliang Unit ringkat ber ke JSU Laskin Block Circle. Kilalap ke jing trei torti jong ke Department PWD Shangpong North Division ya ke surok shnong Internal Road. Kabahap hapoh kidong jong ke shnong Raliang. Nakaliang ke seng JSU kimlak setiaban leit pet hi dalagi jong ki khmat ya kini ki jing trei jong ke PWD. Bat bon sin kilai kendu ikibade ban pet ya kene ke kam. Henry kam si so namar ki he tang ke kular bat kum juru ki bade ban pe yakani ka kam kim juwan pe yakuru kom tre jong ki contractor ki bat tre yakani ka kam bat ki nong shong shnong ru ki ladap ujor la bon sin ban nakaliang ka JSU ka kentu jor ka PWD department biki day ban chim kya halor ni ka kam